Hagabalang Catholic ngidon yunong syarai klidu ukpa bakut bapet bakmi ya gejingbit jingbiang kabalang hagabalang selensar khamtam bagi pai dunget kenroi hagajing emsium batlong ki khon ublei bat shibun ki kamram kemukli udan ka benta banle kat kum kejing hiar pateng nadu kpa bakut banikong upetrus bakut nangta kat kum kejing tha ujisu kat kum kejing kai kejing tha bakut bat kat kum kamon ublei kpa bat buon ki aka hapo jungu dan saki cardinal ki bishop ki lingdo bat ki wei ki basngap bia ka wei kasur kentup ye ki pat dunget na ka benta ka jinget selensar benta ka kenti na ka liang ka saskam kanwara shapi ya ka jumbatai bakham kerpang halor ka jingjet ya ki lingdo sat ni bishop khamtam ka baki pat dunget kiladep ban yam sengosi kthang hadin ka jingdo no kendit you most reverend archbishop Dominic Jala la sau banai menta bat baki lakmi inti boblei unsei biang yonong sharai watmai hag jalan yang ba shlong barwat chanong stoin diocese ru bat ya kani nginya sngo lingba uwei na pedeng klingdo soblei ke jalan yang ufada Jimmy Barngar ubadei u judicial waker bat upritam chancellor ke jalan yang ba shlong ubalaong ba ke jingjit ba ke jingthung bishop kalong kakam ublei kebelasat kat kem ke gospel Yohanes kelanom khatsan kat khat kan riu kabong om dei ma phi ki budget yanga hendai ngaken ngala jet yapi bat ngala thung yapi banlet bat ban primi so shibun bat ha ka benta ka balang ni ka an kanan lo lai spa nyau phunyo ukpa bokhoi uthung bishop da ka jinglai lot kat kum ka jingsong bet jungu ulaong ru baman ka lai snem ki bishop jong ka than ki pen khre ye ki kirteng jo kilingdo ki balong ki babit ban shim ya ka kerdan bishop bat pha ya ka kirteng jong ki shau ukpa bokhoi showroom ha ju ko por manla uwei pawei bishop jong kono ke jalaniam ula ban pha ye ki kirteng jong kilingdo shau ukpa bokhoi ki ba usngo ba kilong ki babit balong bishop tunginya sngap khampanya no father Jimmy Margar kajing shaje kajing thung bishop hi kade ka kam jong ble kumangi pule gospel jong Yohanes lenong ba khatsan khot ba khan riu ko ongumi omde ba phi ki bala je denga ngai mangaken ngala je de phi apin let bandok se so shibon tinang ta kadaw mangi ki priu niang not ni tran ni kwa mo ba ubleu jet orunai kloi nong sharai nan bentar jalan yang mucungi pada kanong stone kunjo tenre ba kun hi ngi suthu ba de ublei budget ublei bukhot ublei hi ba ai yaw nong sharai nan bentar ban pet ban khmi ya kipat chungu tiang ning skwa ban matai kindet kumnu ka balang kaya nani kumnu ka balang kale ba jet bat thung ya ki bishop nani kilendo san trong jela ba phero phe batai phi artli ki an kendon trong ka balang ka baning kong gede ka kanon number ka balai spanya punyo ka ba ong shaikdar ba de pa bokho ban thung ani ban jet yo no ulendo malong u bishop ani balong u lendo sa jong kanu ko ka jela ta ka mon ka balalo ko jugo kade ka hok long trai ko jugo hi hot upa bokho ulong nong sharai bo play punan kam yu ko batian ban jet ban khot ban ai bor ban punong nong sharai trong punong nong jela yo no lendo ti ka judon ka practice la ne ka custom ba ne ka mejule nak leng jong ka balang maman nak lai snam ki ju pha ye ki kerteng jong lendo ki ba ki tarai ki long ki babet nak ki bala anlong ki bishop la ne ki lendo san jong ki jela ba per kini ki jule tau bishop hi jong kanong no jela hu ju pha sisi nak lai snam ya kerteng lai ngon jong ki lendo shau pa bo kho chero la ni ki bishop ani ki lendo san jong ki jela ba ma chan la ni jong kadong jong kathan mo ko mangi nei la ba dong jong jela jong ka than se te lam ni ka North East India kini ru ki la man pha si se lai snam ya kerteng jong lai mut ki lendo an la man la jalan yam shau pa bo kho man ong be ti ki long ki ba bet la shai la si la wei ha ba don kam
makila ban cha je cha thung kum ki lung do sa trong cái jala ma phe tia badon gnu ka jing thali trong cái shuki trong bishop trong cái non jala ti de na gini lung do ki ba pa bu kho sa pe sa khmi ban je ban thung li ki kum ki bishop ki nok sharai trong cái ta jala thì cái jing kli ka long kum no upo la ne pa bu kho un I thu ye kita ki lung do un tep ma ki long ki ba bet de yang ni và kawan ke kamram trong nuncio mo trong kategori của India yang don do poslim nuncio share India uban penkre ban jing tep halor kita ke lung do ki bala don kerten ya ki bala pha menchua ban kli ban toket la ki long ki ba bet na am kat kum ka te kalis la ni ka te kerten bala pha menchua da ki lung do sa trong kategori la ni trong kategori than thì cũng nuncio và chính thức là cái lòng cái bài viết nếu em kita cái thành cái bầu lợi nhưng còn và chính thức là cái bishop trong người ta than cái bà itu itham su và chính thức là cái bishop cái bà marjan berkata kajalaniam kapam semdan bishop nang tahu và chính thức bro now president John ke bishops conference trong kategori bat kiwe ke bishop ke be thu itham ban wat jing shisha ban tip lao to lung do la nakata nakita ki lung do ki long ki babet na am ban long bishop ban sim ya kerdan ban sharai ya ke jalaniam shu ulun shu wat jing tip ukli proteu toket na ki lung do trong ke jalaniam kita ki bai sunran berabor yang lung dosa ban ajimut hang ban syarai ya kejelanian kita mi khot aktin pareng kita ki college of consultants baru keli wan jimut uto ke chu ru na lung do halana marwe kila bani lung do jela min khot ki dyson priest lani kila pandai ru lung do niam lung do riu niam wajing tip ukeli to ke ru na ki superiors prepare jong ki sengruniam kan thai wat chinran kat kum ka jing don kam ban pun tebet ban pun tikna ban lap yang jing shishan ba kita ki bodon kerteng kita ki bala pha kerteng ki long ki babet ban shimti ka deiti jong jing long do sat nong shara jong ban jalanian lada don kam ununcio ula ban wat jing tipro na ki ringai pai baro ketuk ni girumet pada macam pang di pestan ban kubur bagi kita ki lungdo ki baladon kerteng ki long di babet ban long ki lungdo sa ban syarai ya kejelaniam tigini ki long kita ka praktis ke bakabalang kale kumno banjet ban thung bisam dan daun lunsu layo ya kini ki kerteng lainut kebelum babet kebabian hadian kita ke evaluation hadian kita kejengwat banyak ngejeng tokit ke bejeliu unsa pha ini langut ki kerteng siapa bukhoi renggat kejeng ajemut kejengu halor kita kejeng syam kejengu ya kita ki langut ki kandidat dan kita ki langut ki lengdo ki pa jemu blei ki ong và ki de ki la panlong ki la ban chaje ban cha thung kum ki bishop nang tala da jia ba kita ki lengdo langut am sum na pedeng ne ki dau pa khol na gano gano dau ti ka ju ka process la ne ka ju kalenti ununcio na ya biang ban kli ban tokit ban wat pat na ki wei pat ki lengdo sa langut biang ki ba bet ki ba la ban long lengdo sa ban endau la dat ban le biang ka ju proses un sapha biang sau pa khol rengkat ki jing ajimut jomu ti kini langut ki kerteng jong lengdo la pha pa khol bat pa khol sajet bat thung tang wei na kini ki lengdo langut ti ni ui ni ba habakut hi de pa khol uban ai karai khadu ban jet ban thung lengdo sa trong kono ka jela nyam habai dei bat kekerdan jing puli klingdo kedai bonlong ki balak puli pentibet ha kekerdan doktor ni master
licentiate ha ka Bible theology canon law lani kiwe ki jingpuli jong ka balang bat lada don kerdan puli pendebet ru dei banlong ubatip bat syampang pha halor kita ki subject bat karai bakhadu ban pet ya ke jinglong babit ban cha thung bishop ka shong ha pa bokhoi banakaleng upu Francis ukampet khamat lani ukam kwa bantung bishop ya gitu gilingdo ke bladan bha ya ka pastoral experience ke bamut ya gitu ki balong parish priest namar u bishop hi ude nong sharai ubadan ke jingajan baka kenhon kirunget ubla im bat lamat ya ke jingjinja jingpet ba bat ubanang man penyadai batki Temen kan squat ban pensuno pi sagawe ka an number lais pa nyo pupra ka bakren babatay hangi sapang ki qualifications lani ki qualities lani ki jinglong jong kita kilimdo ki bakabalang kabu kulum ki pengila banong begini gila banlong lani kita gila banlong ki bishop lani gila ban syajid kum ki bishop Mingkongnya don kam banlong ulungdo umaklan kejinget ubadon nganam ke babah ubariublay ubashirhem bat terang yagi mensim ubasta bat basyempang ubaatka ubadon yagi jinglong beri babah bat kiwi jinglong kisap kipong kibayarap yu ban pendep hok ya kam syarai kumbulung dosa kebaan udah banlong ubri lani ulungdo yau bakiwe kilumdo kiwe ki pat ringet ki kenkor ber ki nyau burung ha kabala udai banlong balakot lani mo ha gerta jimu kare banlong kabala palat lai pusan snam chejrong kabasar udai banlong ulungdo ubala syak pen kentang omduna ya gasan snam kabasar udai banlong ulungdo ubala pentebet dilede hakikam jingpuli ki bakam shaneng la habede bat ka Bible canon law theology nami kiwe ki jingpuli jong ka balang kamot ula ban la pendep ki jingpuli kumu doctor ani la yo kadan PhD nani kadan master degree nani miong licentiate telajar kataru lada udai ulungdo ubum sempat la pendep ki jingpuli ki bakam shaneng ru ula ban syajid kum ubishop Tendreng de banlompat ulung do ubreu uba syempang uba start bat uba ngiong tin pareng bolong velvers bat kita subject jong kabalang bat karai uba khadu hi ban pet ya kejinglong uba bit na em bauta ulung do lani uwe ni kita gilangot kilung do ban syajir ban tung bishop kasyong hi hau pabukhot hagini ki snam gi bakhandiat snam kejinglong kepabukhot jong pu Francis hi ukam pet kemat ukam don kejing shon jing nok ban sim mantung bishop ya gitu kilendo kibala don bha ya ke pastoral experience ke bangyong kata kamut kibala don benta bha kejing im jong di pai dunet balalong parish priest ani kinong syarai man sim jong di parish bapet namar ulung dosa hi habukut udai nong syarai udai boya jambha bar kunhon jung kirunget ubala syam ubala mat ya kejing kejing cenjar kejing im jung di pai dunget nang tadau pu Francis punon kam ya gini phrase barong ki nong syarai ki di ban smell ya taka mo smell the sheeps mo kamut ba ki dei ban ya jan ki pa jung jung ble hadu ba ki lala ban Yoma ya kejing im jong Gabriel ya kejing slow kejing kejing jenjar jong Gabriel to man ka Islam di pa ya hidup kerteng na ki u bishop pa bon ki kerteng man ka Islam ngalai ngot ki kerteng kata ke syom hau bishop lada usyam ba kita ki laingut ki dak sai dang klan lada kita ki laingut ki bet ki pian ti ula ban pa ki juru malosna ada lada usyam madon temen balapang wisdom dan usyam madon ki lendo ki bakam thamai ki ba ki pau ba aka jolong nong yalam ki long ki ba wan shakma tula kan pa de ki kerteng ki ba kam thamai ro kan simpol kumba kan no banai ne kan no senang pada bon dio pa uling do sap thamai
kung di ulit pa yung nga nang stone guys sisu kan kinyo ang makan ka kinti komta Habai dia buat kini kumang lambatai meni fi sungtu iga tiga proses apa jerong ti don ki kap bangi okloi tam hapo andriu nyo mana don ki kap ki bapo di kisnam ti POE kumajia kini ki por belit no ke jawai ke simpor adu saus nam san snam kanong stone menta la lai snam tam mereka silong menta hawa ni kermen ban si okloi tegi kong san nagleng jonga skwa ban ong ba kadang-kadang ti jungi kumgi pa jong blay bagin ya doa sirham bagin ya perta sio blay nama mau uhi pa ai bakhat ubajit pon hai kam kloi de bagin ong ya kapor tikna kat no ginom la panong nama kene ka syong hi ha pa bakhot rangkat ka ji trilang jong unun sio adu ka no la man pen kloi ya kadang proses mo man yo long dosan ngila ban sngau thu ba kajing jiet ya kiling do san kam shong ha kamon ubriu hendai kadai ka sandur ublei bat kam deru ha kapor balingkot kasimpor ban yo hadu bana pendep yagi benta baro nadu kpa bukhoj bantip benya sepang kerkom im kiling do naki babon ki benta bat danru ki benta bagi pai dunget ki bastat bat syampang kila ban a jingmut lem habai dei bat uno no lingdo ngibu kejing syania hablai try kenrat tingkat kejing duai jungi bangin sayo no ban rakhil lekmen ya kasngi ba ublei un penmi yo bakan saitang na ke benta ke jalan yang ba shlong ringkat kanong